Ujor nakaslem jong unongsan Hima. Ka Meghalaya People's Social Organization hanekasni kalalej ban Ujor siya Chief Executive Member ka Khas Hills Autonomous District Council uba Tita Starwell Kain bad siya UEM badai pej ya katanat ilaka uba jambor war halor kejing ai Sanat jong Syiem Khyrim kum urang ba senong siya uway ubar Jylla ubalatip kerteng kum unirmal malik uba nagasenong panbari kabadon saki benda kaput bat ke Jylla Asam. Habaya keran bergilat patai kubur hadin kejingnya kendu ya Syiem bat ya UEM ka elaka nakaliang presiden uba Vincent Sokwai ulayatu ba nakaliang Syiem bat kumjuru UEM ka elaka kilakular bakin sakot ya Syiem ka Hima Khyrim ban pensyai halor katay kejing ai Sanat kum urang ba snong sya utai ubar Jylla. Bat gila ongro ba nakaliang jong ka district council kan Syiem ya kisenjam ki badon kam habe dai bat katay ka benta katkum ki kendon ki an kariti sensyar khadar jong ka district council. Lawan hangnya district council bani kenduk yai Syiem jong district council kumjuru yai Syiem ilaka lawan banbu ya ka jing Ujor ka jongi takmat jongi sepang ka jingle don bor jong Syiem Khyrim da ka baai Sanat ya bamdai khasi badai tang refugee bawan syong onsa kata gasnong panbari ka bahab apo kamahoti constituency dan nakaliang kasang ka jongi hi tubang hiladep ekran ni penremjur ya kanega jingle jong Syiem ka Hima Khyrim ban nakaliang ka jongi lawan banbu ya ka jing Ujor ka jongi ban nakaliang Syiem hiru la kubur bat ula keren ban kuai ban simkia lane ban khat ya Syiem jong ka Hima Khyrim ban wan ai ka jing pensai nakaliang ka jongi hiru la ai kata ka jubat sa kasang ka jongi ban nakaliang Syiem milakaru ula krensai hangi ba unsale eka badon kam kanera bakhat ban ai ka jing pensai sangi namar kane ka jingle jong Syiem ka Hima Khyrim dalele nakaliang kasang ngin omla ban pediang bat ngi dawaru na udai ban weng mardor ya ka Sanat ka bau ai kum urang ba senang.